kine ki video hangne ki pen e baka jing slay ulabba bashir khai bha berbajor bha ulah salat na phang menen khat santrik ubenai me usnam arhajar arpuar hapo ketika jela asa laithu bakane ka jingjia kalajia hapo ketika distrik hojai kabadai hapo ka jela asa katai ka jingslai kawan hadin ba menen ka sngi agaba ngi chene syari khasir ngi sakhi ya ka jingdum jaka sun benang henrai hapo jela asa 4 ka jingdum jaka sun benang am tong ka sudum henrai ulabba harangkat ka jing tua kilum kiwa kimau bat kum juga jing slay bat ka bala slay bapuk bat lai thuru kumbal lai ngot ki brew ki lakhlat hasyan hadin jakane ka jing slay bala ongru bapalat san penyo hajar ngot ki brew ki basyang masa apa ketika distrik hojai ila syak tajor halor ka jingwan jongkane ka umba saw bat ka bala rat na phangi snong ki thau hapo ketika jela asam bala ongru baki brew badai pe ya lain mariang kila ai deka warning ke bating yakin nang chang snang jaka jala asam halor ka jinglang khala jaka deka sun benang menta usnam bat kila ai warning bagi brew kinlang ke bala ready namar ba sahi sin hakano ka por ka jingol shap ulaba harkat ka jingslai kila ban jia biang hakino ki por